Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pibaro kinigilong ki khubor bamta kasngi. Ri-bhoi Youth Welfare Organization Central Body men haka life way to rek ukalaling kot haka jinyalam uba Elvis Christian Vice President kilabo ka dorkas lingba ka email sha Sport Minister haga baya day ban paik matlem Ri-bhoi ban wanra stadium but madan artificial turf. Ka RBYUWO haka kerwo sya uba syakler wardri menteri kayathu ba katrang bat angnut ban kiu haki madan yele kai ki babiang. U Elvis Christian haba pai sya kadong kathan Ri-bhoi ban sajam sya umaumer ba life ar haka kartas nem ka jingyo district kabala samla bha ban sei ki rang kensai haka kamspon. Henry Karoy kapar jan baro kiliang ngihiar arsut bat kabala pelong ya ka sorkar kmi ban ai jing ithu no. Kum ka aspirational district ka basa dian tam hapo kari India kapan ka jingkershan ban sanction ki approval na ka benta ban shna ki stadium bat ki madan yele kai artificial turf hapo ka dong kathan Ri-bhoi jongi hasantali ki constituency jongka. Ri-bhoi Youth Welfare Organization abangi pai syaki kamele kai hakani ka jela ka jungi ni sibon bana kaliang ka sport department dan ka kina kaliang ki ka sorkar kala ai sibun ki jing mentoy ne ki jing rap abai dei bar ki tiare le kai ne ha jing kentiu ya ki khana le kai hakani ka ri ka jungi ani ka state ka jungi bangi iyo ya ka benta le ngi sung ko ban si sha du ka tae bangi lap ba na kaliang ka sport department lala ban pensiona sibun ki madan le kai ladangi pai haki wei ki district ba pair te kum ka jing pen pau bat na kaliang jungi ka Ri-bhoi Youth Welfare na ka jing tho ngi labu akhmat jungi honorable minister do ka sport kenang ba in pai khmat lang syakani ka dong ka thai ngi jongi namar ba hangi pai dangi pet syakani ka dong ka thai ngi jongi dangi kenya haka jing la wala da ka Ri-bhoi kadang don na padeng kata ki jing hasibun ki jing ki malan le kai football renga sgo kemen ban pen pau pat ane ban pen pau yang kata ka jing la ki kena jong kani ka dong ka thai jongi ban ra sibun ki nam haki jing le kai ba pair la dei haka football la dei haki ninu ki jing le kai la dei haka Ri-bhoi haka district level la ka state level la ka international level ra ka nam ko borom optang ya ka jong district ri ka jelahi berokoi la wala da ka Ri-bhoi kadang don na padeng kata ki jing hasibun ki jing ki malan le kai football renga sgo kemen ban pen pau pat ane ban pen pau yang kata ka jing la ki kena jong kani ka dong ka thai jongi ban ra sibun ki nam haki jing le kai ba pair la dei haka football la dei haki ninu ki jing le kai la dei haka Ri-bhoi haka district level la ka state level la ka international level ra ka nam ko borom optang ya ka jong district ri ka jelahi berokoi